Isyamba kila test positif ya ini dampang ibawan na po Ribay district. Te kawai kaba ngiko aban pensyayang ni kalong ba ka Roberts Hospital ngiladap itu ya ka kum kawai ni ki hospital ki barla ban ai jing sumar ya ki COVID patients. But halor ka jing dan ini patient na kaliang ka hospital kila simkhya bat kila kitkhya nadu mastang ban segregate ya kum kini ki jat nongpang ki bagi suspect but kamdon ka jing ekhle lang hapadeng ki nongpang ki balik sim dawai na po Roberts Hospital nam takiwai pat ki jingpang but kini ki bapang COVID. Ki para nong song stong jongi bara ki badan hapo Jan Hospital ki para nong trei ki jongi ki badan hapo Robert Hospital kimdon kam banda hapan quarantine lede na kalian jong ki bor penyat jong ka Robert Hospital kila sothu bat ki tip shai bhash pang ki protocol but ni get scam ba ka jing penyat na kaliang ka chongki ba ka jing sumar na kaliang ka chongki na matai ki nongpang general patient but ki COVID patient kaniat bed kaniat biti kat kum ka jing patha haki protocol ki chung ini inongpang ibadan mentah po Robert Hospital ide ibala khamsan garta kumanya pusna me but kumbakalong hadu benta bangiyo ka report po Robert Hospital imdan kanu ka jing sitam ka bajur but ka jing sumari hapor village sapo hospital namanta ka jing pang di karang yat but ki doktor na po Robert Hospital ki krensha pa hadu benta ilong stable imdan gano ka jing sitam ka ba jur nalor gini yo sa laingot ki positive cases iway day na West Jaintia Hills iway pat na po West Garo Hills but iway na East Khasi Hills kini nang siyo report ang kam syan mentan but ki contact tracing naman tayo kini ro kinang ya chakma but na ki wan ki jaka ba ki wan na ba ki wan kata ngin sala ba itu pada ka next briefing namar ki contact tracing team jongi ki jongi kinang haban let ya kendu ya kini kinong pang but baruat hangno yanu ki ya kendu but kumno bagi position ni support shalom halor jong kidi ki contact tracing bagi lena kalian ki team ki jongi ngilala manong ba hadir as ngilai si ngin sautu ba kadang gajing ebet na kadang gajing ebet